Da kajing sim kabu kimender bazla bomde ulum manri dengan hakador kum kinong belasngi ringkat ru bat kirkom snahi ya ke registration card basuthok da belasim lupa jong usnam aja afn reu aba empat kut usnam aja afsan lingba katnat lebor alna pen skun chuchu girkhot melam ka new trap youth council SYC ban lehi daladi haman lagi kerap kenra mender neki anti infiltration checkpoint jong kulit ke jela Meghalaya wen hakleng kibenta jong ke jela katai gajing sedang ban kenra mender hi lagi dekat melam ke SYC kelas sedang nadu khasau trik nailar aja opsan ter hadu menta babalkot shiktiyo kenti ban omsya ya kitu gibreu ki banabar bat khamtam kitu bela subah syabe na jela Asam kabakat kum melam rangba ke SYC baroi kupar senram loitu bagi dekat ke SYC tang hapo shitiyo layo ban faiden trai hadu kumbak handai spa ngut tami e gi barjela bagi mender Baklem biang kikot kislan negi jimpini tu bati kena kum binong susnong kari India bersang benrung wanri dengan hapo ojela Meghalaya. Hapadang gajing kenra ka eg walaupun gendet threat ya ka SYC kalong belalap maka wain na kitna sorkar kala don kiti ban ai da ka sernot pinsisa ne kata ka registration card kabal ai lupa jong usnam aja afun reu haba empat kot usnam aja afsan kata ling ba katna labor na East Jante Hills District kalau thok sai bala pelaj Akasitrik urempang aja afreu kabal lingba kani ke registration card ke jingkeli kelong. Umnu tu breu yo pediang yaka lani mano berkti manfa soi tu halor jongka. Hadu une no lam ulo keno bakat kini ge jingja basukor ba jingi alai lan ke breu menabar manrung kerthap kat bomon. Kadehi ke jingbom simkhia jong sarkar ba kam sim la putri kami ke an ye ban yada ba pelong ru ye kinhun seng bhalang kat bakila ban mi Trelang bagi bor kulit hak redop kenra mender kum kawe negi jinga da ilakan ri baka cabin reu. घर कहाँ है? हाँ? बनाने थे घर कहाँ पे जाएगा मैं? सर उसको पता है मैं पहली बार आया हूँ उसको पता है बुलाओ मैं शिवा इधर हूँ कैसा नहीं पता आपको? सर मैं पहली बार आया हूँ पहली बार आया कौन कौन तुमको ले जाएगा ये वही बार कहाँ जाएगा ये शिलोंग क्या वो कर- निकरिंग हॉस्पिटल हाँ निकरिंग हॉस्पिटल क्या है चले क्या चले वो एक काम क्या काम? तू क्यों नहीं कर रहा बिना कागज बिना आईडी वाईडी हाँ नहीं पहले था तो मैं जब आया था तो आधार कार्ड लिया था और नहीं इसका कुछ नहीं है है सर सर नहीं यही है जो है सब कुछ ये आईडी है ये पे हाँ वोटर कार्ड का रिप्लाई कराया है सर और अप्लाई कर रहा है ना अभी नहीं मिला ना जब मिलने से आओ जाओ अभी जाओ हो गया जाओ, जाओ जाओ। सामान लो जाओ ले जाओ फोन से जाओ नहीं बनेगा नहीं सर नहीं नहीं, जाओ मैं मालूम नहीं हम लोग कब बंद दुकान nakaliang yung kaseng choice nadu khat sautrik yung bentau benai kum kawi niki lat kilenti ki ba nakaliang yung kaseng shim ban khanglat ya ka jingrung jong kibriu ki banabar sakne ka jala ka jongi kam tam ek tu kibriu ki bangim tip la ki de ni kim de ki nong India but kum juru ban khanglat ya kini ki jingrung jingmi jo kini ki poiwer ki poihap sakne ka jala ka jongi ki batmu banwan wat ki lat kamai ka ji ba kum juru ban le iki kam sniu ki ba per akani ga khamtam e akani ga rig be ja ka jongi nakaliang jong seng ila shim ya karai bangin pha ya gid khot jong seng bakin am hakitu ki jaka ki ba long ki jaka rung jaka mi jo kini gibriu na ki khamtam e na po Asam syakani ga jala ka jongi nadu sautrik jong tau benai ki khot jong seng kila don khamtam e hangni po anti infiltration check gate ka badon hapo berni ba kumju ru ketika badon hapo Rata Cera East Jante Hills District ki dekat jong seng gidon mit labat sengi hakatu gajaka ban yarap ya ki police personnel ki badon hato hapo kini infil check gate ban check ban pet perman ya ka jingrong jingmi jong ki beriu la kini ki beriu ki berung syaka jela ka jongi ki don ni em ya ki kot ki sla ki mobiang ban pensisa ningkong e ba ki de kinong India kabaar ban keli ban pertu la ni ban sautu ke ga jing tmu bat ka jingmut ka jong ki bikin rung syaka ni ka jela ka jongi syaka ni ka rig be ka jongi ngis kwa ban pentip bahkan ni gajing syong gajongi mentala san miet sendriu singi hapo kini ki anti infil check gate ki badon hapo berni bad hapo Rata Cera
ngilayo ban bat ya kumba kendai spa tam ki brio ki betemu ban rung sya kejala ki bomdan ki kot ki slag bobiang bat hadin balayo ya kini ki brio nak liang jong ki khot jong seng haringkat bat ki pulit ki badan ki tu ki jaka lapan phai no kala ya ki syaki jaka ki bawan kani ka jingle ka jong i kolong kumsi benta ban su thu bahaduk katnu ka jingma ka ap yangi kum kajat benriu lemba ka jingla jong kini ki brio lane ka jingwan jong kini ki brio ki babun kam tam he kini gisni hadin ki jingja ki baja pu asam nak liang jok asam government kaile ban be ya ki brio ki bashong be anya ka jala asam ki bomde ki nong India ni so thu shai ba kini ki brio lada kimyo kalat ban shong hapo asam kin wat ikilat kilenti ban wat ya ka jakari tingan bat ka jakari tingan ka besuk tam ki bat ka bakum nu ban rung syang ni ka jala ban yo ikilat kamai ka ji bakumju ban shong ban long ki nong shong snong bapura ka ka jala ka jongi namar ngitep ba ka jala ka jongi kamdon ni ki an bante la kami ke jingrung jong gibrio kene ka haka jela ka jongi ngitep bangimdon kanu ka jing yada la ding kren ikiwi ki jela pu kathan chate la mingi ka jela Manipur ka jela Nagaland ka Arunachal Pradesh bat kiwe ki don ka ye ki an kum ka LP resource benong ba ka jela ka jongi hadu menta deki post nam ngilai kun ban yo ye ki tiki an ki ban yada ka jingrung kerthap jong ki mendari syang ni ri ka jongi dengim sim la yo te nakada kada nak liang jong seng ila sim ye ka senjam ban pha ye ki dekat bagin syong mit bat sni akum kini ki jaka rung jaka mi ban lap dala ki jung khmat bat ni so tieng bat ni so diaw ban ong ba kini ki san sni kin riu mi san sni ki ba nak liang jong seng ila syong la ki khot jong seng ila syong ha kini ki jaka kumaknai spa tam ni lap ka bangi so tieng kalong ba kanja ayu lara kamdon kum kini ka jing pet perman bat ngi tieng ruba ngimtep kan nungut ki balat pat ngimla ban ong ba ki tang kini ki artli ki jaka rung jaka mi lagi babun ki jaka ki ba ki brio ki la ban rung ban mi sakni ka jala ka jongi ho nak leang jok khot jong seng ngidon ki khot ki ba ap hapo pathar khma apo yo mauro ngidon ki khot ki ba ap hapo athiabari ngidon ki khot ki ba ap hapo riangdo motion road pakum ta ter dekat nu ngin la ban am ladam don hi ki an ki bala ban te la kam ka jingrung jingmi jong ki brio sakni ka jala ka jongi ni tieng ban perkhat bakapoi ka por kum bakalong mentaru naki numbers la ne ka jingkhen ka sarkar ka ai ki ong batang ki nong tribal la ki ba apply kat kum ketukaan jong arja arpo ka migrant workers act arja arpo kila don kum ba silak tab ki ba apply homot bakini gi brio la ki le thai ni am sigi jala ki jong ki onda kila dep training tip la kita ki brio kin kalalong ki nong shong snong ba pura jong ni ka jala ka jong ni ngimtep namar ngimdon kanu jingkhang ya kini brio ti nakleng jong seng nginang yai piteng ya kani kambat ngikwa ruban penpau lemba kani ke program lemba kani ke jingle ka jongi kalong ba ngilap bagi don sibun ki jingduna hakian ki wat ka sarkar ka pentre menta ngitep ba ka sarkar ka pentre kam ke tukaan megle ka workers act arja arpo ki ong ba unu nong bela buan ban bela si hakani ke jela ka jongi uhap ban apply na ka labor department ya kata ka registration card bat haka rules yung arja arpo la de banthok syai baka don ka form hakata ka form kini kinong belak ya banthok ya ka kerteng ka jongki ya ka address ka jongki na ek1 kin let syai kin tre haknu ka jaka uai utrai jongki bat kan nu sngi kin sa lani kin bela de ka basosi kalong babun na kibri ki batmu banrung syang ni ka jala ka jongi ya ka bagi khot jong seng kiyo ban bat kiyo ban pha kala ngiyo i baki don tangi kata ka acknowledgement slip lani ka ban supen i baki la apply mereka an kam sya kumta de jingkali kalong bakal labor department kale ayu balai ke labor department kami trailang bat ka anti infiltration directorate nama ondang ia keren bagi pulit hang ni ki ong bangimyo kanu direction tang bola apply ka tu kapen i bola dei unong India ula bandrung sya kecela ka tong tikini kini ki babu jingma bat nakaleng jo kaseng ngilap ru ba ki don ki jingle tu wat hakini girukom apply kani registration card we no kubriu ba naki khot jo kaseng yo ki yo bat hang ni apa berni ngiyo iba ka labor department ka issue ya kani ka registration card napo East Jante Hills hakaba ka date of issue ki ay ka sitre bunai bahar arhajar arpunrio mentangi dang don hausnam arja arfusan jong bunai Agus ka jingkeli kalong nangno uyo ni ubrio ya kani ka registration card ka ba issue haka artrik haka sitre bunai bahar jong snam arja arpunrio bad ongru hangi ba kani ka registration card kan long valid haduk ka sitre bunai ba fra arjar arpunrio kajingkli kalong manu basna ya kini registration card ka labor department ka ban syam ni kajingit kli namar ngilalap menta lemba kajingdon jogit khot hang ni bakidon kibrio ki badde ya kini registration card asilenter jong ka national highway kabadon hang ni apo riboy kaba kibrio kita kinong di ki yang hapreng surok
ladawan udkhar ubasyabe nang ni na po infiltration check git uyat arspa mitar sang room galawan pai hadin san minute ulayo banbat yakum kini kikat kabapeni bakadon ka jingdi wat yakini kikat ru hang ni te ka jingkeli kalong ba ka police department ka labor department ka le ayu ya kabukum kita gibrio balai bangi ngihap kum kiseng balang kum kinong tremon sa uhay ka kam ban syakri upai ba balai ngihap ban syim ikli kajing klik kade bandeiru kajong ka labor department bat kum juru jong kabuar pulit ban petik na ba fidon ya kaan kade ban trekam kat kum ki kendon jong ka bat ban lap ya kum kini registration card kiba ka date of issue kade sitrik bunai ba ar jong snam arja ar punrio ngimla ban mutur ba kum kini kat nu pau teli kat nu pau hajar kat nu lak teli deleng ba kini registration card kilaya keleng jong ka sor silong lane jong ka ri khasi jan tia borokoi bat kabar ka bangi kwa ru ban keren lembaga ni program ya ka sorkar ban penpal sa ka sorkar nilayo i ba ka sorkar snam arja arfsa hau banai august jong snam arja arfsa ong kiong ba kilawan ra ya ka amendment jong kani ka ak jong snam arja arfo ka banwan ra iki artli jing penkela ka jing penkela ka beningkong galong ba ya ka fine yo unong ai bela lada register ikinong tre jong ki kat kum kani ka an on penkiu sa ka silak bat kabaar ka kabadon kami galong ba unong bela ba unwan sa kanila jela uhap ban register bat ka labor department kan coordinate bat ka police department ban penti kena balamba kata ka centralized system ka criminal ka centralized system ban tip laki beri ke berung sa ka jela ki don em ki dak snew laki di beri ke blale ki kam snew hapo haki jela ki jong ki wan bandrung sa kanila jela ka jongi ki don em kum kita ke beri balada don onom ay ki kanila registration card rek basusi kalong manu August yung snam arja arfsan hadu mentau August yung snam arja arpun mentau snam arfursa hadu mentau arfsan yung August ngimsim layu i kajing pentri kami kini ki artli ki kendon ya ki baka sorkar kelawan ra hapo ka assembly ki lapas bat ki ong bakin sa pentri kam ki notify re hadu mentang ngimsim layu i kani ka pen i baka sorkar snam arja arfsa kala syu alam bakla yangi kala syu alam bakla yo pat ba ban ong ban wan ra kita kendon re hafil lan hakijing tho jing tar hadu menta om sim ladon kum kita kendon te kaniru ka peni ba sarkar ka jongi kam sim khia abai de ga influx kam sim khia ka jing rung jing mi jong kibriu namar bangi lada mangi ngila ban le kat ni hakashita yo ngilala ban pen phai khandai spa tam kibriu ne kini ki artli laitli ba sautli ki jaka ki ba ki khot ki jongi ki don ka sarkar le ka bedon ya ka bor ka jongka lakalong lembaga bor pulit lakalong lembaga labor department lakalong lembaga anti infiltration directorate ka jongka kala banle shibun ki tengi na kalyang jong kaseng ngin nang yai piteng ban khanra ngin nang yai piteng ban bu ikit khot ki jongi hakaleng gi jaka dai kawiru ngi hak ban ngin sa syem ka rai ka bakham ban penbor ka sarkar ba kadai ban pentri kami kata ka amendment ba kumjuru ban penti kena ba ki brio ki bawan rung sya kani ka jala ka jongi ki dai bandai ki brio ki badon kot don sla kibdai bandai kibrio kibdai ginong India balari kiwan sini ban bela kidai bandar register ya ladi bat ke labor department namar ko mangilap hi ko fi ki bubun mene ka singi mentan hiru sipang pilai i kibrio ki buan de ki phongut ki bomdon wat tang yang ke efek ru ki thmu ban rung sya ka jala ka jongi kaumut kum nu ki wan na ai kini kibrio bat kai ka jing thmu ka jong ki ha ba ki rung syak ni ka jala ka jongi tika bu jing kabu jing ma yang i kum ka jat ben riu bat nakaliang jong seng ngin nang yai peteng ya kani ka ya ki kam ki jongi ban khanra ya ki brio ki banabar ki bathmu ban rung syak ni ka jala ka jongi bat kin sadon sa ki wei ru ki program khnang bangin pentik na bagari ba ka jat ben riu ka jongi kandon ka jing syong suk syong skan bat nginom ya ailat yo poi wer upoi ai upoi ha pun wan rung da ka besuk syang